Kajingiki syatngan baklem bu por kabal penlong da kajantia coal owners, miners, suppliers and workers association. Kala poi sya kasngi kabakat pram da kasngi palai. Hadien ba kajingya kren bat ki he kasokar Meghalaya kem shem la la ban penbet ya kimat ki bakongsan ki bakta ya ka kam ti yo dawyong. Kadba ka sorkar kala minjur bantau ya ka komiti ban pinkre ya ka policy na ka benta ka small scale mining ban ai jingerap lingba ka MEPRF bat ban ai jingekren bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council halor ki an sinsyar ki bayade bat ki marpo kendo ka JCOM SWA kala ong ba ki jingdawa bakongsan jongka ki dangsa klem patla ban penurlong bat kumta ki larai ban beteng ya ka jingyaki. Ka ikam kilong kumne ka government kala pediang ban sna kawai ka committee bat ka office jong UDC is Jaintia Hills bat rengkat bat ka association jongi alor ka phang ban draft ya ka small scale mining policy kabar ka government kala pediang ban pensange sipor ya udewyong bapoy nabar hadu banda poy u chief justice katiki ag arpedaj rik branriu ajar riu kabalai halor ka skim ka government kala pensyai bakadon ka skim kabala ka sorkar kala ayu ya kibasakta ka kerteng ka jong ka skim ka day MEPRF hapok office jong u DC is Jaintia Hills kabasaw ka government kalkular ban yakren bat ka JHEDC halor ban sina da ka an ya umar pok hendeu tang kita ya Siap ya pun namin kini jangan chispa ngimpat hun namarki ladon ngajing ya keren bak ongkin se khot beng yangi ban keren hadian balawan huneu chief justice katiki kajing yaki ini lagi. oi kajing yaki kat bom ngi kat bom ngimpat hun ini ai piteng bai bam tau presiden ru udang don hapo hospitali hapo jing sumar syatkan kadang ya ni Kenapa wong kenapa wong ya oi jing syatkan ngimpat ya weng rai ngimpat ya keren ro hoi kat bom hoi don hoi ngin syatkan bai ini hadu bandawan nu chief justice kumbang meta hangta ke ngin sa lak badrai meta tang gani hi la ban pilsngu ya ga jing syatkan kan ya bet hadu balayo long bashay mo kajing yate dei ban pli yaw doyong namar ngi nagaling association ngi nang demand ban pli no yaw doyong ban yo ban trei urit uria kumba menchua empat sedang ha namar katuka ki ayu ka katuka yung sispa hektar namar ngi setengi urit uria ngimla ngimkot bor nakata gadar ngim pidiang ga ngim yakot bor nakata gadaw ngi wan bandawa hang ni pli no kumbada ongki ki menekin sa draft mo ya gani small scale na benta jongi urit uria